Ngim sngewphla ka por pyrem ka dei ka aïom ban sdang pynïakhlad ïa ka rang bad ka slap, lane ban ring noh sha ka lyiur. Kumta u slap ka lyer u pyrthat ka jur bha, khamtam ha ki thaiñ West. Ha ka miet jong ka 31 tarik, ka eriong kaba jur bad u phria uba ka jingkhia kumba 300 gram ei, u la sngeit ïa ka shnong Wahkaji, ïa ka tnum ïing skum sngew satang ptuk tuk tuk. Ha ki ïing simen lane ïing slep kumba ngi ong, ngi sngew satang ting ting ting. Ïa ki ïing tin pat tang tang phrot, tang tang phrot. Ki briew ha ka jingtieng ki la ïarung ruma ha ki khrum shuki, ki khrum jingthiah. Namar ka jingtieng ïa u phria uba la rung shapoh ïing bad jingthiah. Ki Sintex, ki top um, ki bright plastic kiba buh shabar, la ïohsngew satang phar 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 ba ki pei bad ki pait. Ka jingjot ka la long kaba khraw khamtam eh ïa ki ïing sop tin. Bad palat ïa 20 tylli ki longïing ki la jot, ki la pei. Kumta ka step jong ka 1 tarik April, jan man ka longïing ki la hap ban syrdep ïa ki ïing da ki plastik, da ki byrni, bad kiba don lypa ka tin ha ïing, ki la hap ban liet noh ïa ki tin kiba la pei bad bujli noh da ki tin thymmai. Peit hangne ki tnum ïing ki la kylla long kum ka jar. Lada thiah lyndang direct la ïohi ïa ki khlur sha bneng. Kumta da kaba burom ïa ka sorkar ba sngewbha ban ai jingïarap kyrkieh ïa kitei ki longïing kiba la jot la pei. Artat kiba bun ki dei ki longïing kiba duk. Hangne ngi ïohi ba ki longïing ki la ïa mih dang step ban repair lane maramot ïa ka ïing, lada sop da ka byrni, ka plastik lane ka tin. Nalor ki ïing shong briew, nangta lai tylli ki skul ki la jot. Kita ki dei ka Government LP School Wahkaji, ka RC LP School Wahkaji, bad ka Secondary School Wahkaji. Kine ki lai tylli ki skul ruh ki donkam ïa ka jingrepair kaba kyrkieh na ka bynta ka jingïaid beit ïaid ryntih jong ka skul. Lada ka sorkar ba don burom jong ngi ka phai khmat kyrkieh shane, baroh ki nong Wahkaji Shriak kin salute bad pyrto artat sorkar babha. Ïa pha ngin pyrta. Next.